Kahnyotrap Youth Council Ribhoi District hapo kajingalam khmat uba Hercules Suting kumu President bar utoni Shela Secretary harengkat bat kidukhot kilalet ban manai kidukan ki bajubu simen da kaba ta'ru yaki notice hakiken ro dukan bakim day ban pendon kam lani wanra yaka simen top sem. Kani kajinglet ke HYC ban manai ki dukan ki bajubu simen kadai halor kajingmi kajingja ken at hapadeng ki pulet kajala bat ki pat ba kidang tur ban persha eka public hearing halor kajing temu jangka company top sem simen ban penyar eka jing trekam jangka company bat kaladon ru kajing penshet naki bar jala yaki pulet bakin bom yaki pat ba bat kaladon ru kajing sha bom sha tiet jo ilong keme naki pulet hakate kajingja kabalaja haka arphu sa tare unailar Uba Hercules Suting habakran shakila pathai kubor henne kasngi ulayat ho uba kaseng kadap rakaman siem ka basngokya halor kane ka jingja bat kapanram ru eka sarkar halor kane ka jingja ban pensange da ka bor ki pal ba ki batmu ban persha ekate ka public hearing hadu uba kala don ru ka jingsha sho sha bom jongkilong kame naki pulit Apa ya? Selap selap. Kan. Padon ka. Trelang. Masuk. Boleh, dah mata. Tahu kumba PE hakini ki khliat sigi haka arp sautering mentau benai hapo isentia ba nakaliang jongka state pollution control board kala pelong ya ka public hearing hangte hapo isentia hill akaba nakaliang jongka company top sim kala temu ban peniar ya kata ka jipeni ya udah bilat te hakte ka public hearing ku ba kila sakhi baro hi ki ba nakaliang jipi media ro kila sakhi hi ba PRI bah ketika si kalami kajing kelumar kaba kadan kajing bomia renti kajing yai be ya renti kaba la pelong ya ketika public hearing kaba kipai ba jong ketika thanar pu kala persya ya ketika public hearing kaba la shu pelong jubor da ka sarkar te hakate kaski kumba filaski ka kajing jahe kalong ka ege ka basokya do kata ba ka sarkar kala thom no da kabor ya ki pai ba ki ba la persya ya ketika public hearing namar bakim so hap pan ai shu ya kajakal ne ban penyar ya uput usam jong ka top sim simen ba kan peni ya de bilat te kumbangila sakhi ya kijinja ba kita ba kila sabom satit pat kila bunru ki bala jaw ya snam jki hang te kasgi kene ke kalong ka ba susi bat ka basokya te na kaliang jo seng hi so ban premjur halor ketika jing thombor jong ibor district ya kipai ba jong kajai benri hunya tep ka kajungi te kumba phi sakhi ba kala donru kajik pensiet jong ki barjela ki bantre hangte hapo katup hangte hapo ka hangte hapo ka factory cement hapo isin tahil te nakaliang jong kasang hingi penabjur gitu ki barjela ki ba pensiet dan ban kren de kitin tomet ya ki prados nam jengi ba hakta kedur ka bangi ni nakaliang ki kun juga bri nyentrap imla ban priang dale setia oh hakini ki kidat sing ngale iba nakaliang jongka ki he jong company ki laong ba interminate no na gin penduduk kami kita henry nakaliang jongka sang hing imla ban priang tangkata kajing penduduk kami ki namar kani kajing penduduk kam jeki kapan artatin ngi hawat ki la ban penduduk hangne hapo jela jengi henry ki la ban tep segwe ki
ki jaka teka kajing sngau jungi namar kini ki breu gila pensiet lane bat ki pensra hiru ya kajai bende jungi ladan kami ki amdei tang ban terlimit ya kam jungi hende ka sarkar lane ki ka presiden ki dei ban kemardor kita ki breu haki kendon an ki ber khanang ba kinam jasu kum kine nane sakmat tekane kajing mi jungi jong kaseng SSC Riboy District Mtakasngi ban ai ya ki apil sya ki dukan ki badi ya kini ki tapsib siben kalong kajing kerpat ba ki makiru ki dei bandan kaju kajing sokhya kumba sokhya ngi ki khul samla jong kajai mrip ba ki dei ban sim kata kajing sokhya kalong ba gin sange shwa mardor sipor ban bandi lane ban thit ya uneu simen tapsim namar ba ngi dei bandan kaju kajing snow namar ba lada ki perlo prasnam jungi ante kanne ingat kalanot namar ki khamtam kumba PE kamdei shu tangi kirang ba andre ya ki kelung kena bat kamtam ya ki kenthei bar katu gajing syo le ya kenthei kalong ka kadu ka pangmet ba kumbile saki wei pulit la syo yei wei long kami bat kane ka kam ka bapo adu kata-kata balale dauni wei pulit mar kane ngimla ban priang hapo ka imlang ka salang jungi namar ban thambor ya ki kamtam ya ki kenthei namar gisto haba ingi ong ba ya ki kenthei ngidei ban yada henry maki pat ki bom na thi kim kenshu wala dei long kumi tena kaliang juga seng isngau ban penramjur bat kane kajing apil jungi hapo kari boy kamdei tang hapo nang po henry haporo ki district bangi apil ya baro ki ni kinang bi ya kini ki top sim simen bagin sange mardor ya kane kajing di jungki namar ba kum kadak bangin ya kersan lang namata kajing jingdawa jong ki paiba hangte hapo narpo hakane kajing bu apil jungi ha ki ngi sultanat ba kidan ki paiba habangi la yo ban ya selok ba ki kila ai hi ka jingkersan hre ngim tepat ya ka ai ka ba kasildan hre ka seng hi kan sabu budin pat ya kane ta hi ngi yo hi ka jingkersan ba ni iba kidan hi ki bala ya kagu ba kinombi ya mata sipwa kini ki ya kini ki mar ba kila thil lupa ka badan stok ai ngi mar ban ong ban khang na ki kalong ka ai ka jing dunong ya mar kidan hi ka si jungi badi ya to tingin alat tang yuni barim ubal adon hre ya uni bakin sim thamai te i ko ai bakin sange na